Mentapat ngin puliga kitab jong Isaya ka bakran pang kusan jong usim jong ga Babylon. Ka bakran pang kajing itulpa jong Isaya pang kajing kelonno ka hima Babylon pat pang kajing yap jong usim Babylon. Kalau makat sawro ka kran pang ka kajing kelonno jong kajing hapno jong ka hima Babylon. Baru Isaya itulpa uong mapi ki khonu blay ki bere ki khonu Israel pinsa lekmen pinsa risa namar ka jinghap jong ka Babylon. But uong ha ka jing ndahaba u sim Babylon u hap na ket but ye ka hima ju lapun kelon no ti pin power ye ka ni ka parshi ti pin power ye ni kentin persya yus sim Babylon. Pinong kum ni khot kum riu. Sorry, nedot khot ka basau. Men power kemot ublay Ukraine shikon sel ong men kemot pipin power persya yus im Babylon but pin ong a kum no unong banbor ulado no ka shnong kser kala do no unong banbor ka kren pang us im Babylon but ka shnong kser ka kren pang ka Babylon ka ri Babylon. Baru ong akum no unong banbor ula do no kanega dega parshi kanega dega jingkren power kanega dega proverb ka Bible pareng ko ong tipin you will take this proverb against the king of Babylon tipin sa kren nega proverb ka kren pang ka jingkren menti Persya Yusim Babylon haga jing hap jong o thot besan utrai ula penken yo ding do jong boman we tau uding do jong boman usim Babylon. Ya uding sensyar jong kinong sensyar utraw la penken. Ki bala syok ya ke kenjaban riu ha kajing bitar bat kajing syok lenter. Ki bala sensyar ya ke jaj ban riu ha kajing ki bitar da kajing banben ka bomdon bakang kemut ka Babylon ka dai ri ka banben ye ki ri ka perthai baro ka por jong jing sensyar jong ka. Bat ka banben ye ki bomdon balak ban khang ye ka. Utraw ong heu Isaya kren ini ga jing ye gane ga jing thot pa persya yus im Babylon ha ga jing hap jong u bat pin kren menti u kumni ha ga khot ka banyo ka khndo borok kala shong thaj bat kala jem jai ki ya ken o ri ki jing rwai balai ga khndo go shong thaj ha bong khndo shong thaj ke mot ki ri jong ka perthai baro ki badon na po ko jing sanshar jong ka Babylon menta ke le yo shong thaj balai namar ba yus im jong ka Babylon lapun khlon no. Now kedekot kaba prasisha ken ki ding se ki yashat kemen hame bat ki ding kedar ul Lebanon ki kne de ki krench pang ki briu ki de ki kon Israel bat ki ding kedar ul Lebanon ki ong nado bala panthya yeme omdon unong khet ubami ban khet yengi ye ka dujok na shapo la panki na gabanta jame ban wanta neme habame wan ka panki na gabanta jongme ye gi suyap wat kirang ba ka perthai baro kala panyeng joy nagi khet jongme nagi khet jongki yegis im jong ke jaj ban ri baro kumot yega khot ba khandai kong yega dujok na shapo la panki na banta jame ban wanta ne me haba me wan kane khtin dujok ne gam de ko dujok ka bangi so thok to dujok ha ka bau sanyum yap ka ding bom jilip na ta ter kumbangi perkhat nga chene kade khtin shio Haga original Bible gare ktin shio na gane ktin shio bahok bar bapok baro ki lech gane haga jiyap u Jacob habo yap haga Genesis la punyo u ongan lech shalo kon jingau Joseph ha shio bat u ongro od khot halnong ba sapo at bat u sapo saw la ngam bakla u ong ini gi joktin ongan lech hier shio Kabag Bible kasi translate ka jing tep. So ngalai her siya ka jing tep shalo kun jinga. Ngalai her siya ka shio. Kat bahang ni pat Bible kasi ka translate ini kitin ngalai her ka yagni ka kitin shio kum ga dujok. So balay unong translate i Bible kasi translate kum ni kitin dujok namar ba uday u saim Babylon ubam nge yo balay. So ubam nge yo balay uday balay siya dujok. Nagtaka daw ki translate ni kitin shio dujok. So ka Bible ka ong yaka dujok na siya po la siyang la panki haba may wan kamot
Haji sha kam de du jok haji sha ka de ga shio ka de ga jaka jeng ki bayap ka babal ka si bathamai ka bagi dang su translate thamaro ki translate ini khten kum ka perthai ki bayap. Okay, ka perthai ki bayap. So ya ka perthai ki bayap la pen khi haba mewan. Nginom pat pej igene du jok hang ne hanre ngadang hikai spong kusan jong usim Babylon ane kusan yo batam usim we ni kusan na hat khot ke ba spo kita baro kin phaktin ba kin ong hame melakala long tlot kumangi meru melakala sariem kumangi balai kalong gumne namar ba kine gibriu ki ba yap hashwa jong ubab usim Babylon ki ba don hashio kine ki kemen namar ba uyap mo tegi ong miro mitel klalong telur kumingi kene gede dang parsi kam de gijing jar shisha ka ba jia hashio lene ka ba jia hadujok kene gede dang parsi ga gede ka power babel kasi ong kene baro gede ka power persya yus em Babylon kemut gede dang parsi kemut gede dang gijing kren menti yus em Babylon habo hab kemut kumne han beya mele kam i mi mulu than me dam yap de mi han beya ijo mi ni mut ba mem yap sho ni kat pej ye gor kom sarong jome pej ye gor kom ye ga buram jong ka ri jome pej ge jisno khrao jome I kom mem hab kom mem yap sho hana peleng melong kum mangi melong ubatlot kum mangi so khot ka ba khatwe ka ong ye ka buram jome la penher she du jok bat ye ka jingriu ki bela jome yo ksan la siang hapo jome bat ki ksan kitab yeme we ksan jong usim Babylon ke de ksan ki batap usim Babylon kane gam don jinga de bat gitu ke ksan ka bangi perkat ki ksan ki bom juyap ha du job kam don jinga de bat ki ksan ki badon ha du job ki ka bathau ki ksan bom juyap kini ki ksan hane ki tho ka de ge jingkren menti ye ke jingyap klemburom jongus em Babylon mentah man baudang long ubriu man baudang em usong ga buram ga jisno kraw ga bala palat penban uyap ku mengihi penban gi ksan gi bam yu ngi mut tharai ba ga ksai ro kanam bam shu yu pai ka ya ga jing sarong jo u te I kumba hap shu kumba yap shu kumba im junom hana ulong telot ku mengihi hana o isrim ku mengihi hana ga ksan ga bam yu kumba ga bam yangihi hana ulet jer setliu ku mengihi ulet se jing min shiol ku mengihi so uksan yu betap yus em Babylon ki ksan gi betap yu uksan yu babam yu kam don jire ebat ka dujok jong u Isaya khatsau lenong kam don jire ebat ka dujok ka bangi perkhat kane ga dujok hane ga shiol kane ga jaka ha ka baro ki bayap ki lek bahok bat bapop ki lek ne jaka but em Babylon ro ulet she ga shiol ha ga jing yap jo u Jacob ro ulet she shiol ha jing yap jo u Joseph ro yap ulet she shiol ha ga jing yap jo ka shiol I mean kane ga lenong ba khatsa ka shiol ne lenong ba khatsa ha ba kran jipang ka jing yap jong em Babylon kane ga dei tangkar kom power karukom kren menti persya ye ka jing hap jong em Babylon jipang ka jing yap jong u ka jing yap ka bakhlem ran sabha haba ga Bible ga kren testament berim ga kren jipang uksan bom juyap sorry ga jipang uksan lene jipang gi ksan ha Isaya khatsau kane ga dei tang ga jing kren menti jipang ka jing yap bakhlem burom jong em Babylon haba ga Bible ga kren jipang uksan ha ga testament berim berbor ga kren jipang ga jing yap that's it full stop kumno ha ubri uyap baru le hier shetliu bat ki ksan gi bam ga do jo kata ga jinget jong jiu ha ga testament berim bat ha ga bai dei barus em Babylon kerpang e ga tho ya ka jingyap ka bakhlem burom bagani ka jingong uksan ya uksan le siang hapo jome ki ksan gi tabe me kane ga de jing kren manthi ye ga jing hap jong em Babylon ye ga jing yap jong em Babylon ye ga jing le hier jong u shiga khndo na got khot ba khasan ong kumne
ngan poli fit khot khasan penban on sa penhiar ye me sha dujok shedo try jong ka lulong on penhiar me shedo ko dujok kane khtin dujok hane kam don jide bar kane ka dujok me mot on penhiar me sha dujok on penhiar me sha shio now kane shadu try ka lulong hane kam de khtin abis ka shu de khtin kathliu ka crunch pang kane ka kathliu khando haga khtin hebrew ya kane khtin hebrew ya kane ka lulong hane ka de bor bor so kajing serong jome me perkhat be me kiu shado bene hanre penban on penhiar me shado shio sha try jong kathliu kemut me let she jing tep ku mangihi me hiar she jing tep ku mangihi me hiar she kathliu bat me hiar she shio ku mangihi ki ksan kitab ye me kemut ngimut ba menam yap sho ngimut ba kat ye me de namar ba gari jome gade gari de kser bat mi pong de ki jan bam don chu pong ku me pong ngimut ba menam yap sho penban ka jan jome hathliu kade ksan ki jingkup jingdeng jome hathliu kidai ki ksan so kini ksan jong us em Babylon kam don jidai e bat ka dujok ka bangi mudur ksan jong Babylon ka crunch pang ka jingyap ja borom jong em Babylon ka jing kelon jong em Babylon bat ka jing let ju shashio ka jing her ju shi ka thliu kumba ya herlem kumba ya yablem ki wei habu bru yap kalong kumta ka babam ni ga met jong bru dai ki ksan wala da pimtep ya gatu gamet wala da kamlet shithliu haga jinyap jengka ka to gamet ya gatu gamet kan bam ka ksan so ksan bom jiyap haga babul ka crunch pang ha testament bring crunch pang ka jinyap ka babam ni ga do jong brio yo ksan babam ni ga do brio wala yap kata gare ka bangamut banong so ka bedebus em Babylon ka de ka jingkren power ka de ka jingkren menti kaba keren Jepang ka jiyap baklemburom jong se Babylon